Kapuram baka jingero kalong yutray jengkitray usim jengkisim ublay bakrabor ublawan na benang sa kanaka kandaw banwanwat ya pi badinga kibrew kiblajot ba kiblarem bang nioma de jing panim ga jong o bang nioma de jing suk ya ka bakaprtai kamla ban ai kabolong ga jing suk hakidonod ba kimsim ki jongi kat nongi ai ngo yo trai bo sha patingi sakumne hagnagapor hakabang ini apet ya ka jing trei jong ka gospel hapdang ka ri ba ka jaitbynriew haba perkhati ka ri ba ka jaitbynriew jongi hakini kisingi ba menta tingi don ka jing sngo kia sibon na ka benta ki Nongkseh na do governor chief minister ki officer but ki way de ki bapet ya ka koit ka kia ya ka song suk song san bau traun dei snai ndorin katlam bat ki ba hapdeng ki ne ki jing lang ba ka jing wan jong ka ne ka klam bon ai ha ki ya ka ben sem ka ba perkatlam na ka benta ki ba dok ki ba suk na ka benta ki riu janjar pan perkatlam na ka benta ki nong kondong na ka benta ki bom don ying don sem ban perkatlam na kabenta ki rutemen ban perkatlam na kabenta ki tu ki bangata ka pang ka sitom ki bala jenjar bat ki bala dabram bau trai unda thapaki ka donot ka badon ka mensim ka basngau sen ai un ai ru haki ka jing start bat ka jing soto ba ka jing sampang ban yo ban yalam ye ka ri ba ka jaitbynriew lawata pedang ki jing ki bakat ne kinam klet yo blai bat kin trei na kabenta kajing bha ba kajing mentoy jong ki babon ba ki rujen jar ki baya kendo da kajing ta jong une u covid khat khandai traim da kar khu ye kari ba ki jaitbynriew ba pher kan thai san rang samla temen khna bat baro ro tongin yo diang ye kajing yada kajong u blai bat kum juru ye kajing yalam ka bastat kajong o Om sempat slam ila dang yo ban ya kren ha ka jing ya dei ba dia ka bor jong ka gospel ha ka ri ba ka jaitbynriew ka jongi ka balawalam ya kata ka jing polite loin na ka jing du no iki dak tho dak pule na ka jing du no ya kata ka tho katar bat kum ju ro da ka bawan ban weng no ya kata ka illiteracy hapdeng jongi hakini kisingi ki bamentang ilalong ki breu ki banang bastat basatang hang no la banlong satang kendiat ngon ki badang susion kti ki bompat nang bansoi hreng ila lait na kata ilala ban pendep ya kata klam don kono ka bawet ka bathod hakajing em jongi hakajing em kum ki breu lomba kini ki jok ki bamenta patna ka benta ka buram gadang utrai ngan penken mau pat sa sisenya ke ka bo pol luong na markani kalong ka bor ka bakraw ka tin ka jong blai ya ka ba la tho ha ka city sikinong rom kal nong ka banengkong baga dukhat ka bakhan reu ko bong kumni namar ngam sngaw le ran ya ka gospel lu chris na bakalong ka bor ublay ya ka ban penem ka gospel u chris kalong ka bor ublay ya kaban penem ngalakren ba kaway na kita ki bor ban walam ya kajing penem bat kajing sai hapdeng kari ka jongi kalong balala ban weng no yakini ki jingjia kila balatap long kum kajing long brau da ka bawalam hangi ye kita ki dak tho da ka bawalam hangi ye ka tho katar da ka bawalam hangi ya kata kajing pule ban laj na kajing bom nang thokot thosla hapdeng kari ba ka jaitbynriew jonging sakaway pat ka bor jong ka gospel nda balawan hang ne hari jongi nalor bakla dona ka bor ban walam ya kajing polite loy kadai ka bor ban walam
ya kata ka jingya long kaway, ya ka jingya sngew kaway, kum kari, bat ka jaitbynriew. Ka gospel, ka jong u Chris, ka don haka ka bor, ban panim. Kaway na kita kalong bantay hakari, bat ka jaitbynriew jongi, ya ka mensim, jong ka jingya sngew kaway, ka mensim, jong ka jingya long shitali, kum kari, bat ka jaitbynriew. Nda haba kini ki missionary na sa siliang duriaw, kilalap yang i bangila do no iki dakto, ngim don ya ka to katar, bat ngim don iki school ki college baki jaka jing pule, te sakiway di ki benta ka bakilap kalong, baki don ki katu katne kita ki jinglong, kita ki komponen sa ka culture jongi, ki balawalam kata ka jingya per, langanam da ong kata ka jingya pat hakari ka jaitbynriew jongi, ndrei gila walam ya kita ki jingya per, kaway na ka jingya per ka banungkong kalong, kilam bangidon ya ki jaitkin, lani kita kitin tanad, kibaya per, kini kitin tanad hakari ka jaitbynriew jongi, lada persang ban Kane, kilajan kenjo sekilai pau teli kitin tenan. Bat kumba si pau, lani hapoi ke si pau, kide kitin tenat ki bangimla ban yasoto lada keren hakari baka jaitbynriew ka jongi. Kum katin tenat ambui jeng kariwar jantia, te lada day bat keren hari jongi, ginamla ban sengoto so tau, ya kitin baki keren maki. Kum juru kaktin lengam, lada keren hapleng jongi nginumla bania sengoto so tau, lani kaktin maram, lani kiktin nakidingi dong riwar mingi, bat kiway kiktin haki benta jeng ka dong riboy, lada day bakren hapleng jongi insa haka jinglengo. Tikini kilalong kita ki benta bawalam ka jingya per hapleng jongi. Bat wat hadu kanigapor wat tanghapor bangadang kena mga, da day bangi apoy sini sasor dang ya lay class ha St. Anthony's College iju yosngeo bakibri kipnya per are keren na kato takil ong taki deki ki banapnar badon apdeng jengki ki baban keren da kaktin ka bakham ek yung ki senteng don biyosngeo banagitu bakren da ki kentin basa dong samgi kyong kini ki manam nata da keren kitu kiktin basa nongpo satai kyong kini ki boy kadon kajing penyaper ka bahado kata-kata tang nakadaw bangidon kitin tanat kibayaper bat kibam dong kadjo. Sakaway di kajing long ka bakini ki missionary nda kilawan hang ne harijongi kilap bat kata galong bakidon kihima kibayaper. Bakata kajing yaper jeng kihima balalap nengkong do daka British East India Company. Kalong bakiladon hado ar pokendai teli kita ki hima kasi kentub bat ka hima sutnga de lang kajo bat swaya kata lelei kila palati ka lai pau teli kat kum ka jingkren jonga na ki kot kisla ki bangalap bat ngasem ki balajano kum ka hima mautap kitu kila jano kum ka hima madur ka toru ila jano. Tetangkat ki badang don ki don hado ar pokendai teli kita ki hima kasi bat kini ki don laki jong ki sim ki don laki jong ki dorbar ki don laki jong ki menteri bat ki don lo jong upur usam bat ki thap don ki jingjia ba ki ne ki para hima ki eletma para maki ki apam para maki ki apom kada do banda jer kerteng de kita ki jaka basa pom kita kumne kumtai tengah kuah ban ong bakini ro ki missionary ki lap bakidon hakari ka jaitbynriew jongi sakaway de ka jinglong kalong ba laki lap baki khasi jongi ki don ya katakanyam tendre ki rukom pat ki aper kita ki rukom kalong ki don laki jong ki jingknya bakini ki rukom long kita ki rukom hakanyam hakari ka jaitbynriew ka jongi hakikat tu kan ki jaka kisakut no tang hakikur
kiong niam kur. Hakiway de ka kamhe kiong kanyam snong. Balada ka he do long tanghado kanyam hima kum kahima khairim kahima sora bat kiway de ki baton lakinyam kirukom ki jongki. Tikiway pan takiway ki hima kinamla ban yadan banta hakanyam korukom. Kila ban 1 year 1 han kila ban yakan do sane bat satai tere karukom le niam le rukom kumudai satang kito kiblong exclusive, highly exclusive tang nakato kakur lani kasnong lani ka hima kamday lang yakari badya jaitbynriew. Tihapdeng ki bakum kini mano bala ban walam yakata kajing sngew kaway yakata kajing long sitali. Tingay ngo yo try na kabenta kini ki missionary ba ije ki bala walam yaka gospel jang kajing polite loy. Anda haba yu bat balap yaki bakum kita kijing jia kilawan Kane nungkong da kababo yakatin pedeng kata ka standard language sa pedeng jongi bat kisim da kaktin bakren hasaj sopen bat klisnong sora kaktin sora kisim yaka kum katin pedeng hakari baka jaitbynriew jongi bat kani kaktin pedeng kanlong kaktin kabala bante song lang kaway hapdeng kini kitin tenat ki baper bakalalong gajing persyang kabakini ki bor sorkar kila sedang ban kerngak kli kata gajing persyang tehendrei ki yang scam badai ban pene ya kata ka policy bakata galong ban bo tang kaway kaktin don hapdeng kitu ki bong balay bombo da kaktin Bangla, tenrei kata kadlong kaba si kadai ya kari baka jaitbynriew kaba sitro, laki don ki breu ki balastang ban kren da kaktin Bangla kum sa sala bat ki basyong skithan border, bat kum juru sa tei sa markhab bat ka Brahmaputra Valley, kilastang ban ya pertu da kaktin Asamis bat kum ta ter tenrei kani ka babu ya kaktin sora ro kamday namar ba jid bakaday ka bathiang lani ka babang kalong baitang namar bakini ki missionary Reverend Thomas Jones bakayeng kasem jong o bat ki missionary ki bawan hadin kisa kisyong kisa hasora tila da hasora ki akreno da kaktin maram lakulmar tenre ki haban kren da kaktin bakren kitu ki trais nong hakasnem khat perspa sau puar kirang ba sorkar jengka British East India Company bahasora kila legelam yo Thomas Jones seri jantia la omsum la pau bah kini ki dulir balai bala legelam yo Thomas Jones sa joai tenrei la suya sim ya ka jingbot baka jing thmu kolong ban peni thu how Thomas Jones baki jantia ki de la ka jong bat baka jingmut kalong balak bandon lakajong ka mission hari jantia. Tenrei nado basdang hi. U Thomas Jones uong kini kidei nakaju kata ka family ka yeng jong ka ktin ka tling. Nakata ka linguistic family kidei nakaju tu klem yeng arkentin. Bat u klem pen artatin ni ka jing temu jong u tew la bo bed da ka ktin sora banlong katin pedeng hari khasi berjantia banado ki por ki blasdang ki school kum hajawai kum shawai jer sangpung bat kum Jerusalemin bat ki benta jong kariwar jantia katin pedeng hangta kadai da katin khasi kidak Roman alphabet bat ka standard language kadai na katin khasi kabade katin sora hadin bala lekpli mission hamodem bat kiway ki benta jeng ka maunai manai sa mairang sa khatsau pra bat kum juru ki benta jeng ka mauplang bat kiway de hangtaru ki yeng betang da kaway ka ju ka ktin pedeng bat kani kalalong ka bor bante song lang kaway yakari baka jaitbynriew ka jongi kaktin ka jong ublay, ka gospel, ka dona ka bor ban panim,
Kadonru ka bor ban pelait loin. Bakata ka bor ban penim kolong. Ban trei hakari baka jaitbynriew. Ban walam ka mensim jong ka jingya sngau ka wei. Ka mensim jong ka jingya long sitali. Hadinang tapan. Kilaitan kam ban penyar ya ka thok katar. Tenapleng kat ki jingtho ki bakodor. Ki balalong ki balate song lang ya ka ri ka jaitbynriew ka jongi. Kumbang ladap kren hakini ki kubor ki baladem. Kadai ka jingla ya ka ban penmi ya ka Bible. Kak tin ka jong ublay. Ban balala ban penwan ya kak tin ka jong ublay baro. Kentup ya ka testament ka batmai bat ka testament ka barim. Kalalong nadu kasnem khat phaspa khandai phaway bat kak tin ka jong ublay kala don ka bor ka bante song lang ka way ya ka ri bat ya ka jaitbynriew ka jongi te kalalong kak tin ka jong ublay bat day na kani kala ay man sim sikade yangi bat ka jing don ya kak tin ka jong ublay kum ka way nikikot bla prescribe haki curriculum jong ki school haki tu ki por ki ba mensua te kini laki long tang ki basdang teng laki long tang na kabentakan yam baka jing yalap gospel tre ka jing ta pat kalong ye kari baga jaitbynriew jongi badaka jing don ye ka tin ka jong ublay ka jaitbynriew jongi hakaliang ka tho katar kam simsa thlishu ngila don ye ka spaba hakaliang ka tho katar Tikatno kalalong ka jingkerku ka bakraw nakabenta ka buram ka jong utray. Hakapor ka jong Reverend Hugh Roberts hakasnem katpaspa nyopel balala ban penuan lala ban penmi yakane ka khasi himbok ka jingruai ka baktin khasi barwai hakiying mane jong ka balang Presbyterian hangne hari jongi kalalong penban ka sur na ka poetry nakabenta ka ri baka jaitbynriew jongi ngan yai ban sa sisin laki ni ki sur baki jingruai ki daya kanyam tenre na mar bala sandur ye kini ki dekot jingruai katkum karkom tho poetry ka bamenta tekani ka kot jingruai kala kalalong kataka modern poetry haka Tho katar khasi jongi bat kalalong ka spa ba bat ka sur ka balarwai nang to kade ka ju ka sur ladarwai hajantia haribhoy sasabni hariwar harilom hangno bat kani kalalong ka sur ka ju ka sur bakanjaman sim bat ngai ngo yo trai bakani gadang trai wat hado mentang Utrai ula kerku kain ya kari ke jaitbynriew jongi. Langba kini ki riu blay ki belawan ban IT nakabentau Chris bat nakabenta kari baka jaitbynriew ke jongi. Kilawan ban syak sitam hadu kata-kata kenang ba mangi kum ke jaitbynriew barik pat ngin mentoy. Te hadu katne ngilay diang ke jing kerku kan long klem akor ladangin klet no kini ki riu nungkong ki belawan ai hangi. Yakini ki dak tho ki belawan ai hangi ya ka tin pedeng ki belawan ai hangi ya ka tho katar bat kini ki belalong ka spa jeng ka jingker khu om tang ha ka perthei ba kenjaman sem tre hakaliang ka imlang ka salang ban wan ya ka wanra ya kata ka jing sngo ka wei ha pedeng jongi sakawei de kalat ka blate songlang ka wei yangi kadai lengba kini ki rukom jingya seng bat komiti balang kumba kalong hakapor ba lasdang nungkong ya ka presbytery hanong saulia hakasnam khatpraspa ndreu phungyeu tekat hadu kasnam khatpraspa ndreu phuntai pat layo ya ka jingya seng presbytery ka bapura bat hakata ka jingpura kalalong ka jingjia ka bala pensanam hakari baka jaitbynriew jongi baka day ka jingya lang lakalong nakabentakan yam lakalong nakabenta ka jingya lab gospel ndaki breu ki balawan sa kata ka jingya seng presbytery ka balalong hanong solia
kalalong nari jantia kum na lamen kum na jawai na sangpung na waijer kilalong ru kum na kidong riboy kilalong ru na kitany maudem kilalong na kibabon ba banda blakeng hang ta pleng kalalong ka jingyalang ka balawalam ya kibreu na kitintanat kibaper bata kihima haka jingyalong kaway haka jingyalong sitali katno kalalong ka jingjia ka barat ba ngalaban ong bala ki khana ki bayathu pateng hangi ki ong bahakari ka jaitbynriew jungi hak tekipor hendai kidon kita ki jingyalang ki bakerpang jong kari baka jaitbynriew rengkat lang bodu blay lakot kita ki dorbar blay katkum ke jing pun kun mau ke jong wei professor handehu blaklat no wong kidon hadu prateli kita ki dorbar blay kini kiriu menta kum u father sngi lungdo ulala satang sauteli badi kini ki sauteli ula bu jing tho haki commentary badi ka tin ke jong blay bat kita ki sauteli ya thu bakide ki jingyalang jong kari baka jaitbynriew hadin ka bakut no kata ka dorbar blay ka bapra don dorbar blay su bakala simpor ngam tip katno spa katno hajar snem klem yalang su bat hadin nang ta pat ka belawan ban beteng ya kata ka jingyalang kum ka jaitbynriew kade ka presbytery ka belaseng ha ka snem khat praspa ndru punyeu ka belawalam lang kenyau kon kasi kara nari jantia nari boy, nari sepngi, nari war, nari lum, hadukat nong ilawan, hakajingya sngau gawai. Kini kiton ka bor, pat hangne ka penpau, baga gospel kadon haka ka bor ban penim. Bat namar baka don haka ka bor ban penim, kadon ka bor ban walam lang kawai, hakajing sngau gawai, kum kari baka jaitbynriew. Katnongi ay nguy utray, bangi don ya kini ki breu ki jong ublay ki balatre ya kini ki nakapentau Chris nakabenta ka balang bandamta ka ri baka jaitbynriew ka jongi to nging nang penjana ya kini ka jingya sngau ka wei ya ka jingya long sitali la kani ka jingya pat ka thap don biang hapleng jongi teng alakum kren de kitin gi bae ngong kasnam ka jong Jisu habaka gospel lambakini ki missionary kila walam ya ka kubor badakasnam ka jong Jisu lala ban pelaj im yang i nakipop ki jongi tengah sngau bangi kum ka jaitbynriew sisa gila pediang takaba IT no bakasnam ka jong Jisu kala ban saj khon no ya kata ka pop tenrai jongi ya kata ka original sin tenrai hadu menta ka pau kumba ni klempat sya bakasnam ka jong Jisu kan saj ya ka khasi jantia tribal sin jongi ya kan ni klempat sya namadang don ka jing ya pher baka jing pnia pher kijing ya saj hang ne hang tai ban ya long la ka jong ban ya pej beng ban ya kanha bat kum ni kum tai katray jur wanda habang ilarong sa kaspasnam gabaar puway. To kini ki jingjia ki batapan penpara paria pat ya kari ka jaitbynriew jongi laki dang tray hang ne hang tay nga kwa panong ya pi baka bod yung ka gospel kalong ban penim ban walam ya ka jingya sngau ka way ban walam ya ka jingya long sitali ladang ya long sitali kan long ka bor ladang ilaya sapriang no nang ta nginam don borsu to train isnay nya kari ka jaitbynriew jongi pan penim yangi daw Jisu Christ bo tra jongi bat lengba ka tin ka jong o bat kinong tray ki jong o ki badang don hadu menta hakari haka jaitbynriew jongi utray un kerku tong in advice sa sin atrai babhang ya aingo ya men nakabenta ka jing penim ka jong me bat kata ka jing penim jong me ya kari baga jaitbynriew jongi lang baki breu ki jong me kalawalam kan ya ka jing ya sngau ka we kalawan ka jing ya long sitali la dikini ki lat jong ka jing penia pher kila jia
ki balalong jing siri kari baga jaitbynriew jongi ngida dwai isnai kan ban weng ye kino trai Yesu ki jing persyang ki ba mot ban pan pat pan prai kari baga jaitbynriew jongi kini kin do lei ngidang long tang kari baga jaitbynriew ka barit pan ki dwai tang ye jing isnai jame to sngo ko kena jing dwai jing ina por ka teng jame Chris. Amen.